ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ha ka arpu pharatri ubna nailar arajar arpu wei uba Estan Singh jana nongpet ubalong uwei ni ki reu tremons ngobha ubalaju lej ban a jinyerap shekeleng ki jaka nakabenta ki baduk ki bakerdo bat ubaju kloy ban kershan ki shnong ha ki babun ki liang hagani ka kenti ka bamenta ulalej ban peli perda ya mau nong rim ni kabenta ban tei ka yeng dorbar jong ka shnong mau kerdang hakajing don rengkat jong district president ka seng congress na West Khasi Hills uba bi nonglang president jong ka Mauthat Ration Block Congress Committee uba Mickey Star Marngar harengkat ka jing sakhilang jong ki nongelam shnong bat ki pai ba nong shong shnong jong ka shnong mau kerdang hagani gasngi na galyang jong ka shnong ki lepen pauru ya ka jing sngokumen halor ka jing kloy jong ba jana ban ple bat ban kershan ha ka basna ya gani ka yeng dorbar ya ka ba ka shnong kala angnot las lembha hagani ka jo kasngi na galyang jong ki bor penyai ka lower primary school mau kerdang kila IT de ka dor khas ha uba nongpet ban panjing erap na benta ban maramot ya ka school ha ka ban galyang jong uba janaru ulakular ban yarap kat badan kam bat susu hagani gasni uba jana ula ais ngobharu syakashnong daki kor jing pensawa hagani gasni ar pokratarik u banai akos ar hajar ar puei katku mune mau nong rim bala pli mentakasni lang bagane ka shnong mau kardang ba pinsayo ban sna ya kane ka ying dorbar kane kadai kasni jong ka jingsa jingkan mau bala pli mentakasni bat ban khap yau ribon bat pinsayo ya ka ying dorbar ka bat mai nado kane kasni ka bala pli bat la khap ya une ribon dan pai sepang kali kesini berkali kekam ke bang Idon Sekmat mentah baru keren kijong presiden jungi bilang di badai besyongnya nasno bakalong ka ega ka ba dan kami ni bangin perkat asil ya ka ega ba ini presiden jungi ikren hakane bekor kalau ketingkan ketingka na ka badai ni kinong susno lese mensua nitep pengimat ya ka ega jingkelan mensua hakipor di baladat mensua hakapor di bidang dan na kamayang constituency lese kedadan hakakti jung ba kedor bat ba kular lendo kai ka ba kilale hakane por bat meneng ina itu khana khandir bakane ka sulok ka barem na do mensua ka mati jung ba kedor lemba ka sing kongres dan to te menta pa iyo iya kine ki bala sedang bat budin kumne kum bakala te kumta terter ki ya enti ki jomi kum kinong sunong Yimat na kapor, sa kapor. Balay Islam hadugan ni. Ngalakan ang bangi kung kipayaan ng sinang perkhat bakal. Balay ngomong ta, kajing perkhat bakal jumi kalong. Ni bakal jet ya kita ginong yalam. Kiban wanra ya kijing mentoy. Hamtam kini ginong gendong kibom cupoy kita ginong ikmat hadum ta. Hakajing isya ngalakan ang hang ni ngidon bok mengisi bentar. Bahagan ya ka pasti jungi mentar. Ngidon minister kumuya meli. Kaya, doi minister jungi nama karisan. Kamot ba akajin siya kung kini ki mau berteng. Ki bangi pli meta kasih kamde isu bangi man pli bangi. Kat minister don. Ula de bantit ya kai kabau de banle. Nama kata kadau. Kalong ka jingi teli kumbaong presiden bane. Kalong ka wei ka benta ka bangin ha perkhat asil. Hakini kisnam di banwan. Siya ay kinlaki kena school ki jungi ki kun ki jungi. Shano kan poi kata kerap periang bola banana ke pos ikut kubur. Kata kajing pun klan ya kerap periang kajungi. Misa kuni tu mengilam. Kat pengikut bor mengilale kata like na kata kamdon ke Batam. Nol kata ne mano bola yo jeng mentoy. Baong ba kipai ba nang sunung kilaim na kita kajing kersan jong ke sorkar aduk kini kesini. Kani kesin ke penengkong ban yo jam ha kani kesnong. Kesnong ke bola bana. Bat ngile kali mama saudar kaum gadon hadu cispa san puprasnong beski longi lang kasnong ka belah he bah bangit ba kali ka jingwan ni kendulang ka jongi kasin ka panengkong ngile kan long ka jingmentoy bang ya kendo ye kinong yalam limut ki saudar snong ki belah tei ki belah seng ya kan ka snong vedang don tang kan ka skul
ki property jong kasnang lasno po rei haka jing pe ke jongi kum kinong pe ke kahima ya ka imlan ka salang haka ri kasi ka bai ke jongi ngidon kam nengkong ya ka dorbar village school ne kam de kum ta masuna haka dorbar village school ya kai ya slot na ka banta ka jong song sok ka jing song san haka imlan haka salang namar haka ri ka bai ke jongi bada ka jela ka bai ke jongi shwa ka snang ban ye kuwe ki kam nia menjulan ya kata ba shwa ka snang mau kedang sami kanika school mau kedang kade gumta dan kam shwa ya ka village ko poa ba kisami kitna menaka village ko poa Kidon bun ki society. Kabalang ro kadon hapo ka jingklub jong kasnong. Ki balang bafer hapleng jong sispa lai pu pratli. Ki long ien ki mesim ubo kolor kidon hapo ka jingklub jong kasnong mau gelang. Nemla ban ongi baklai kani. Ka sport club ku balapan bana mentaro kadon hapo jong ka jingklub jong kasnong mau gelang. Ki society bafer Kidon hapo jong jingklub jong kasnong mau gelang. Bang kaladon kam sisama bak ar popra tri ubenai bapra jong usnam arajar huai gam yo ban pli ya umau nongrim da iba istam sing jana nongber balano ngilbo ya ujingkli balano mentah kesni nang de pli ya umau benar bat lano ngiyo bangkit ya usiap bat ya mau dia bat ya usimen bat ya narot kamdei ka kamu ka basok kat ban pensiun ya kita kipat nong song kispa san popra ki long yen tik pila estimate kat no popot kamdei ka kamu ka basok lada ki posnem ngimpat yo tei Rementan sedang bantai dan jingpli bajana. Kamde kamsok. Retang kawingang. Kum unang yalam. Bakum kinang yalam jong senang. Habadon kaji yakali. Hapua kesenang. Hapua kaji yalam jong imas roda. Habadon kaji yakali. Kiong don kabor. Lada sapret ngindon kaji keluar. Berhak dorbar senang ka bagi ete kede dorbar bakentan mau kum kinang senang. Kede dorbar ka bakentan kade ka slam ban sei ki rangken sai ban sei ki kena puli ban sei kinang yalam kade ka slam jong ka dorbar ban ete ya ka imlan ka salam dan kan kaji ya kelima saudara rengkat ki di kon eksekutif rengkat kinang yalam senang kiba dei hapo ka isi ka jong pi dei ka jia kli dei tang itai pon ban snow ban ong ba ngam kon tro ya noi na rei kinong yalam jongi la ino ben pi ya ni kasna ba kat kini kipat nong song snong kim phai kmat la dei uding sempat jong pi Amla balang sempat ya ubri ngeri daki rul daki an da ka jirai da ka mon like lu da la di ban ai ya ubri sempat ka ditang harasan senang ban wan ra ya ka development ban ai ya ka hikai ya kinong yalam jongi ka ditang la nafsan senang hamta alpirai Bat pi ai ya kamuan right lut, ban wan ra ya development. Kade ha itu kendong. Kaba jar ban rai. Kade ka jista ka jong pi kum kinong song slam. To da ka ji ya tulilang ka jong pi ngin ya approach. Bat ngin ya konsol bat kinong dalam jongi. Bat ngin ra le.
ya kani khubo kabangang wan yuk chat ni kumunong yalam berbet bat kajilia trela majong pina kani kesnong kasur jong ubun balang kani kasur kiblai tenado gitu gepor kabati ya kani kesurok kabapan lango kalong dangawan menta dang susian mau tang menta te kani kalong kajing sya ben sya nyot ben sya nyu ben hamtam habang isyong hakinong kendong hamtam kumine kidong ngene kitany balum jong kayo pakot lane karoy kapar kapule kadangle hamtam usyong hisyong hakasurok tende ngasngukmen ba hakajing ede bat kanek surok wala kaslem ru mentah layo bat kila siang mau saling ngatrai hakajing lek kajing wan jong pi kalayarap sibur te hendai kum kajing don kam hakajing ede bat kasnong katau habaro kiliang mdei tang kamau kerdang kaba isya inok ben hage babon hage kampen roy kum ki school kum ki development ki baper kum ki neki ying jong ki neki baduk kabak sorkar ka syai'ah humno ban kentiu khamtam ha ka jing edei bat ko pule kadangle ka jingnang ka jing start bat khamtam ro ban kentiu ha ka jing edei jong ka koj ka khia tinga tharai sene ngayo i siwi wi jaka lada kadon kajing pang kajing stom kin habbe seduk selong kin habbe seduk mairang tikene ka penlong kajing ka bakrau yakinong sang snong ha ka bakin yo ya kajing kot kajing sia berobor ka yo ka kot haba gibriu kidon kajing kot kajing kia yo banrep banriang yo bantre haba don kajing pang kajing stom kane gede kajing knyot im pek ya kibriu kade kajing wanra ya kajing dup ka pasir khe lese wat ki khendau ki siap kijing ri kijing dup ki hab bandino ringa ong ye phi ko ki pai ba kum ki long kmi ki samla ha kane ko por bat kane kesni ania thu ye phi bakas kim MLA ka bau pai ba ka bak sorkar kalamang kolong ar klusan kaulak cisne Tesano kata karkulur san paulak cisnem. Kene kene kijong fi, kene kijong pai ba. Telada san snem kan poi kano khat arkulur san paulak. Tengi i bag negi babun ki nomi khamat jongi. Sisen bala job kene kala de pisa jongki. Te phi namar ba phi chim ti san spa isukut nang tu. Dengan semua ban ong kan ne haba phio ye kinong yalam ki banang ban pek namar ki paima jong konstitusi ki de ki khul ki de ki hajar jong UMLA lane UMDC te haba phio i kinong yalam ki ba pek ki ba khmi ya ka ka shon jong ka shnong ka thau ha ka yo ka kot ha ka jing de bat ki babun ki banta kamot ka shnong ka kiu ka shnong ka roy ringa pek hang ne hamau kardang akan mau do kita ki post nem ka bang apoi hang ne ngi ki ying ki suler malumala ne kita bun ki ying ki barim ki jo hi te kane ka penlong yangi bangi sa den sa tang ka we ngong lada sim ya kane jing perkhat ka bat ma pan kala ya jing em da ka we pat ka jing mot jing perkhat kumno ba pinjo ya ka jing mantoy ki babun ki bak sorkar kalabu ha ka jing ede pa bat uneu mau ubangi pli mentakasni ngabu kajing karpat khamtam mi kinong yalam sno ha ka bakin don kajing trelang bat baro kin long ko we kajing mut ko we kajing prakhat kin long kajing yamir jing mulan tin naga liang jongaro kolong ba haba pidon kajing atli kamot naga liang jongaro kolong ba ngin ya kendu kha kha ngin ya kendu jan jan bat phi kinong yalam snong kumno ban kentiu ya kayo pakot kumno ban kentiu khamtam ya kajing ede hakai imlang salang la banong ngin ya perkhat lang dakano kalenti bangina banyo ya kaying dorpa le sedap syania tang hanga marwei ngangam la namaru MLA ro ngamde MDC ro ngamde
Henry kalong dah kajing etrelang bat ka executive committee jong kasnong kamot rangkan leseu presiden jong ka mau tharisan blok district presiden jong ka West Kasihil nang ta nakaliang jonga bat ngi kum kasnong hangne barok kawai ngin ya perkhat lang dagano kalenti ngin yo yak ka bangi temu kabalai kalong ha kajing edei bat kene kabala tho ya kene siti nak benta kene sko makanya kan suhap tang kabar repair kamde ka babon kamot nga subo happy kum ka executive committee jong kasnong ba phin pha khen yu misteri kalut kat no ine tang ban repair te ngin se perkhat lang bat ka executive committee bat ni kum ki rang ba bat kata kalom ngin ya trilang da ka bangin la ban sop ya kene ka jingjot jong kene ka jing school da ka jing trilang ngala ban ong hang ne lada phi hamau kardang hawara kene ka laureat kawarit bat baro kene kisnong kebado nang ne lada phi kendu ulang baro le se san snong rusnong nila ban pli ya ka kolet lane ka high school kabalong hagane ka dong hagane ka than kamot ka jing pule kala ke saprang himdon kam sio ban le chamairan kum kini ki dispensary lane ki hospital lada hakane ka dong kane ka than sam snong rusnong ngila penbiang lut ki dawai ki dasin ngila penbiang lut ke jakatia ni penbiang lut nak benta ki doktor lesela bandong wat ki jing test nak benta ka jing stom jo kamet ki briuro ndaron kam sio ban le chaselong kata kalong la wen ki jing duk kumbalang benta haki hospital private ni yo i ba kum haselong pithia tang stayeu artayeu kala koi de kilak kapisa tende lada wanra hakane ka dong ane ka than hakinong kendong lada ngi panpha kamot kane gari ke jing mantoy jong kinong sungsnong bat kala wen ya ke jing duk tinga karpat ya phi kum ka snong bro away toy long teli kum kilong kemi kilong pa ki khon samla kan thai bat sanrang ban don ke jing etrelang kham tam kum ka darbar jong ka snong ka badai ka khli ka bapek ya ka e ka son ya ka yap ka em ya ka duk ka sup ya ka yo ka kot te ladagi no yalam snong kilong ke basta ki don ke jing etrelang bat ki briu ki bakham tip ya ka lat kalenti ka ba ka sorka kabu namenta ki lat jing rap ke babon ki benta hagi di panmen ba fer kolong phila ban yo sibun hagi jing matoy ni se da ka jing rap ka jing etrelang ha ka nakapor sa kapor kane ka mas nagbantaban turun kampura ikesno kung ibo di barit kemudian kani kolong ba na banta kani ka jing pendon kam jong di menta kani ka PA system kolong ba nga IT hoki menta maka snong kala ban pendon kam ke kani greka property jong snong di hari kopor nga presiden orang tulis ndonnya ni i presiden IT presiden yang blok mau kerja in IT HU saudara internasional ceknya ngerti doa ini